Confederation of Meghalaya Social Organization KOMSO hakalai puai terik leber arjar arpun riu kala syong ya kejingalang banyak perkat ya kisin jam syakman kibakum ke organization kesngau badeban pentrai kam kata kum ke Special Intensive Revision SIR bat kum jo kejing penkelaya ke Constitution ST Order kat kendai spa sanpo. Uba Roy Kuparsan Ram Chairman ke organisation batu Presiden ke Hinyotrap Youth Council HYC uloong baki Election Commission of India kadaiban pentrai kam no kloy ya ke Special Intensive Revision bat pej beniaru bagi barung kerteng hak electoral rule kim daiban long kibri kiba tip tikana lagi dain kinong India. Kidon kimat kibakta ya ki trairi trai muluk ya kabana kaliang jang komso kini isngi kibaladap ngilatho sikibor sorkar jang sorkar India kumju ru syaka sorkar jela ndrei kum ka kenhuan gi kwa pat bakini gimat kidi ban urlong no kham kloi hadin bang yo i ki jingja ki belaja kini kisngi kini ki brai ki beladap kham tam ya kini ka jela ka jongi kamat ka baningkong ka bana kaliang jaka komsung gi sungkhia kadai halor ka jingdawa ka jongi ban pentrikam ya ka SIR lane ka Special Intensive Revision namta ka electoral rule kani ka jela ka jongi ngimla banlen bakum ke jela Meghalaya ngi yakren na kapor sa kapor ya kajingdon jong kibriu ki barung bean cha ni ka jela ka jongi bat rengba ka jingrung ka jongki kawanra pat ka jingkta yangi kum ki trai muluk la kalong ha kahok ka jongi ban ha sansyar ka khada la kalong kahok ka jongi ban kamai ka ji bat kum ta terter tiba hadin mengyo i gini gijengja ki baja khamtam ya po Garo Hills ngimla banlen ba kajingdon jong kibriu kiba larung bean kibomde ki traishnong ki pura jong kani jong kari India pumjuru jong kinong shnong ki pura jong ka jela Meghalaya kum ka kenhun gi sngo ba ka sorkar jela ka jongi ka sorkar India pumjuru ka election commission kadeban pelong no kham kloi ya ka SIR hakani ka jela ka jongi hoat ngilade bantho ya ka city sya ka home ministry bat kumjuru sya ka election commission banbu kajing dawa khmat jongki bakidai ban pelong ya kaya sayar tilang ba kani kajing yalang ba menta kasngi ngilayarai ba baidai ba kaya sayar nginyak chakmat ban pelong ya ki program ki ba fair ki ba nakaliang jong ka kenhun ngin sa shim ba shunreshwa kata ka kenhun kan sa tho sya ka sorkar jela ka jongi da ka bangi bu ru ya ka por ba kadai ban pen urlong ya kani kajing dawa namangi so bangi don kampalat ban pentikna bagi beriu ki badon ka electoral rule ki dibandai ki beriu ki badai hok shisha ban yo ya kata ka hok ban ya thabut lane ban long kita kinong jit bakum juru kinong yele haka election lane ban long kinong ikmat kani ka jala ka jongi ngimla ban len kibun ki jingkran kibun ki jing sngo jong kinong snong khamtam be ki trai muluk ba ka jala Meghalaya klabun ba ki beriu ki ba ngimtep tikna laki day ni kimday kita kinong India ki bapura teknang ban penting kina bakini ki beri bayo rung hak electoral rule ki day shisha ki beri kinong shong ki bapura jong kari India bat kumju ru ban penting kina namar ba ngimla ban len ba khamtam be ki border area lani ki border district la kalong bat ka Assam bat kumju ru bat ka Bangladesh ka jingmut hi jong ka SIR kalong ban penting kina bakini ki beri ki barung electoral rule ki kinong India bat kumju ru ban penting kina ba ubri udai ban long unong thap bot tang jong ka way ka jakam di atri ki jaka dari village chaki border area Garo Hills bat chaki way ki jaka ngi ba ki beri ha Meghalaya ki thap bot uju beri dale cha Assam ru uju i beri ba thap bot chatiru tekani ko wanra ka jing tingit lani ka jing jingut no ya ka electoral rule ngi kan mawi ki jing kren jong chief election commissioner boong ba ka pure electoral rule ka de ka backbone jong ka democracy lani ka electoral rule ka bakut ka de tau butlum jong ka sansapat ba tengingi kwa ba Meghalaya kumulale hakiwe pat ki jela day ban pentrikam ya ka SIR hang ne po Meghalaya khna bangin penting kana bagini ki beri ki bomdon hok bandrung hak electoral rule kim day ban yo rum bat nakliang jong ka kenhun ngila keren ru bat ngilai keren ru ban ong ba la dale ke electoral rule ka de ban don ru ka cut off deal kaumut batang ti ki beri ki belarung shua jong snam khat nai spa nyo kuwe ki belade ki nong shong ki pura jong ka jela Meghalaya ki de tang maki ki ban yo ya ka hok
bahkan rong ke elektro ru kibawan hadin jong snem khat nice pa nyo kuwe umdai ban itu yaki kum kita kinong shong shnong pura lane ki badai ban yo ya kaju ka hok kumangi yo kum ki trai mulum Halor ka jingpen kalaya ka constitution ST order khat khandai spa san pho uba roy ku person ram ulaong baka sarkar jala kala thau ya ka committee hindrei kumba pau hi ka long bakam trai kam satya ulaong ru baki dan ki kan hon riu lom ki ba omde ki riu lom ki ba dei ten rai na ka jala megalaya bot kumta haban weng yaki na ka tai ka order kamat kamingi kren hakning jingalang ko umta kasngi ka deiru abede bat ka amendment ya ka ST order 1950 la dei fitpet ya ka ST order jong snem khat khandai spa san pho phinlap ba hapo meghalia kidon kumba san pho tam kita ki tribe kiba ka sarkar ka ithu yaki kum kita ki tribal community jong ka jala ka jong ya kani ka ST order 1950 ka ba amend up to date hadu snem arja arsaw la nang bakla kini sa kita kisan pho tuli ki tribe ki bala shem nado ka por bangi dang don bat ka sa la de fipet ja ka ST order 1950 finlap ki tribe kumbasan pho lai san pho south tuli ki tribe bat kani ka jing ithu ekini ki tribe hapok ST order 1950 kumba kalong menta ka ailat ekiwe ki tribal community la ne ki riulum ki bana kiwe ki jela kin yo lang ya kaju ka hok ka bangi yo kani la de ka jing ekren ka ba mdi be ekren tang ngi la ki seng bhalang ki kenhon jong ki noyalam shnong di ba per ki bria ki ba don ka jing sngo khia lor kani kam ngila ekren na kapor nring yo i ba ka sarkar jela ka jongi kam sim khia kani i kwak ban pen kan ma we ba nadu katkum ka jing kren jong minister jong ka social welfare house nam ubla da uong ba ka sarkar jela kala de ban form la de ban snai kata ka committee ka ban study ka ST order kaban pet benia ka ST order 1950 bat ban ai jingmut ka sarkar jelak nang ba ka sarkar jelakan yo pat ban ai ka jing ai jingmut la ne ka recommendation syaki bor ki bahajrong la kalong sya ka sarkar India ne syaki nu ki bor ban wanra ek ta ka modification la ne ka amendment ka ST order 1950 nang ban itu tangi gitu ki ST la ne ki schedule tribe ki badai ki indigenous tribal jong ka jelak jong kenang ba kani ka jing yo la jong ki wei pat ki tribal na ki wei pat ki jela ban yo ya ka ju ka hok kumbangingi yo kinom yo mki na marla da fipe ya ka ST order kumyangi itu hapo asam ya ki khasi inong khasi jentia bat ki garu ki itu tang haki hill area ha plain area kim itu e ki kum ki ST la da filet chapok manipur itu yang kum kita ki ST la filet chakiwe ki jela ngiyo tang ki bolong limited kata ka hok kabangi ngiyo chakiwe ki jela nri kite pat ki badai na kiwe ki jela kiyo ya ka jo ho kiyo thit jaka hang ni po jela ka jogi kiyo ban apply ya ke ST hak ri ka jela ka jongi bat rang ba ka jingyo apply jong ki ST kiyo alang ban thit jaka ban yo alang ka hok ban wat kam wat jam ban le ki business ki jong ki bat kani kawan ra jing du nong yangi kum ki try muluk ki khon jong ne ka bri nyo trap bat kum juru ki try muluk ki badai ki acik bat ki garu tina kaliang nga jongi ngikwa ban kentu ya ka sarkar jala ba kumba kala form yang ta ka committee nadu u December jong snam arja artusa kat kum ka jingkren jong minister jong social welfare how news snam beladap uang ba kata committee la form nadu snam arja artusa ban study ya ka ST order nri shisnam tam mentala ya nyimyo i kawiru ka notification lane kawiru ka notice ka ba kani ka committee kan panjingmut na ki stakeholders lane ban panjingmut kumnu ban wanra ya kata ka jingkela ka ST order 1950 ti nakaliang jong kenhon ngis ngoba ka jingpen kela ka ST order 1950 kadai ban long no employ ngimdai ban klat ba ka des council ukala pas ya ka resolution ka KCDC how snam arja arpusa ne arja arpula arsaw ngam dakan mau bahai katarik makir kila ada ban pas ya ka resolution ban pha sa ka sarkar jela badai ban pet benia no ya ka ST order naman bakani ka jing bom pet benia ka ST order 1950 kawan ra ka jing du nong yangi ki try mulo tendre ngi sosi banong ba menta wala ka sarkar kala form ya ka committee re ka klem la ban pentrikam ne ngimtep kay ka ba ka committee ka le mentala sisnam tam tinakliang jong kenhun ngin sa shim mikilat kilenti ban penbor ya ka sarkar jela baka day ban tho lane ban recommend siya ka sarkar India baka day ban amendno ya ka ST order 1950 nang ban itu kata ka ST order 1950 tang ye ki try muluk ki badai kita indigenous tribe jong gani ka jela meghalaya ka jongi te halor kini ki artli ki mat kajing petrikam ya ka SIR
bat kumju ru kajing wanra ka amendment ka ST Order 1950 nakaliang jong komsu ngilarai bangin shim mikilat kilenti bat kawai galong bangin tho syaka sorkar jela da kababu ya kapor bahapo kapor kababiang kidi ban pentrikam lani kidi ban tho syaka sorkar India ban pentrikam ya SIR ban amend ya ka ST Order 1950 ngin selet ban ya kendu ya ki political parties ki ba fair ki badan apo kajala ka jongi ban ya kren bat kumju ru ban gentu ya ki baki ru kim dei ban sngap jar ya kini kimat hamtam ya ka SIR ba ST Order 1950 ban kaliang ka jong kiru ki dei ban push lakalong ya ka sorkar jela lakalong ya ka sorkar India ba ka election commission baki dei ban pentri kam ya kini kimat cing dawa bat hakaju apo nakaliang jong ka kenhun ngin sadon ka jing kendu bat ki stakeholders ki ba fair kum ki senjuk jong ki waya snong senjuk jong ki rang ba snong nang ta ki ka Grand Council of Nokmas kebadan apo gardes bat ki kenhun ki ba fair ban pensung tu ban khot ban wer bat ban pan gajing kersyana ki bat kamtam eru ba ladaka sorkar lakalong sorkar Meghalaya lakalong sorkar India bat ke ECI kam sngam ka kenhun kan salet ru hakajuk apuar hopat ba ban pensngo syaki yakini kimat kiba ngidon kam ban pentri kam na marbal lana ngimla ban le kani ngiu iba kan bu jingma yangi ki try muluk ti kata kadi kirai kiba nakaliang jongka kenhun kan kasingila syembat nang ni Ahmad ka komsu kan sayat ban penurlong ya kini gimat jing dawa kibangi ni labu hakmat jong sorkar da kabagi pelong ya ki program kiba per Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya